Hakabaning kong nga aingo U Blei ubala penlaing nga sa sisin pat hakani ka step mangandon hakani ka jaka mangan sam ka kubor na Ka Ktien ka baim ka Jong nga ai ku Blei ru ya ka Good News TV kabala ai lat ya nga mangan yeng hakani ka jaka bat kamtam nga ai ku Blei ya pi baro kiba la ban yoi bat kiba pet ya kani ka program hakani ka step nga kwa ban pinkin mau Shapi, syapang uwei ureu krau jong ka Bible, ubangila ban Syiem. Hagani ka kitab ka baningkong jong ki Syiem, nado ka lenong ka bakat nyo ter uba kyrteng u Elijah. U Elijah ude ubreu, uba yoi, uba Syiem bat uba mat, ya ki kamba ki bakrau, ki ba U Blei, ule hakitu ki por. Ka benta ka bangin ya puson lang, hakani ka step, ka long syapang ka Jingphet-Rieh ka Jong u Elijah laisien laiwat na Syiem ahap bat ka kurim ka Jong u ka Jezebel. Kalenong ka bakat nyo ka yatu bau Elijah ulapin benai ka jingrang rengkyang hakmat Jong Syiem ahap namar ka jing sensyar bom hok ka Jong u bat ka jing mani Jong u yaki weipat ki Blei. Hadien kani kala jagumta bat U Blei ula betha ya Elijah baun buri ya ladi harut kawa keret bat ula besai lingba ki tingap ki wanlam ya kupu bat ka do min step bat min mit hadien bakani ka wa keret kala rang ring thiang no U Blei ula papat ya Elijah baun let sya serapat ka badai hasidon bat hangta ula pendon kam ya ka wei ka riu Kynthei ka badon ya wei kun shinrang ban besaya lingba puro bat ka umpniang ya ka ba U Blei hi ula penroi ya uta puro badon hakasyang hakaba shimlut bat hakaba kata ka umpniang hauklong jongka kam shimdu no hadu ba utrai papat ya uslap haka kendo hakalenong ka bakat prapat ngiyoi bakala ja ka wei ka jingja hakaba U Elijah ulalet ban tinju ya ki kun Israel halor ka jingmani Blei ka jongki haba ki layalum lang kita ki kun Israel bat kum juru kinong ya thu lupa Jong U Blei bal hauta ulum Karmel Kay ka baja kalong Elijah ula khat yaki ula ong bahakan ni ka sngi pidi banjit yano pin mani lakalong ya U Blei bal lani ya U Blei Jehovah u baim U Elijah ula ong haki bahakan ni ka sngi mga bat kini kinong ya thu lupa Jong U Blei bal ngin pai sya U Blei ngin duwai ha U Blei ba U Blei un pa ya kading nakabenta ki jingknya ki bamaki ki lapin kre badu ong hangta ba uno U Blei uba pa ya kading uta ude U Blei uba shisha kumta kala ja ba haba kala day kapali Jong U Elijah ba on aingu thang kabdeng na beneng kala wani ka ba U Blei ula pa bat kala bamdu kita ki dieng kita ki mau ki depay bat ru kala kejet ya ka hakata ka kara ya ka ba U Elijah ula the hangta hadien kani ka jingja ka Ktien U Blei kala itu yangi ba U Elijah sa shisen pat U Lapet-Rieh namar ka jing syapting ya ka jing berngem peniap Jong ka Jezebel ka bakwa ban Syiem ya ka jingim ka Jong u kumta ula yeng jot bat ula pet no kay ka ba U Elijah ula le haba ula pet na ka Jezebel kalong ba ningkong ula no yu syakri Jong u shiteng lenti bat ula let syakmat maroi ka baar ula duwai ha U Blei ba un Syiem no ya ka jingim ka Jong u namar ba ula sngo kot lat ka balai u yo iya ladi ba umlong ai banya nujor bat kita ki long shuwa ki Jong u bat umla ban le ki bakhamba banya ki bat ka basaw ula thia haba ula poi hanta udin ratam kanus ni kini ki ja Ka Ktien ka Jong U Blei kam Syiem ya thu herengi sngo thu bakini ki jingja kala Syiempor ha ki babun ki sngi ladangi pet bnya ya kini ki ki ba U Elijah ule hadien bu Petri na ka Jezebel ngin yo bat ngin sngo thu bat ngila ban penya dei bat ka wei ka jingpang ka ba pau nam bat ka bangi baro ngi juya mat
kabangila ban ong ha Ka Ktien pareng ka jingpang depression lani ngila ban ong kelum ya ka jingpang sngosi pi ki brio ki bayo e kani ka jingpang ke ka baja ka long ba ka kata ya ka long renyeng ka jongki ka kata ya ka yat ka yeng ka jongki ka kata ya ka jingim jongki hi barok ka we ka kata ya ka jingmut jing perkat ka jongki ka kata ya ka bam ka di ka jongki ka kata ya ka jing snow ka jongki bat ka kata ya ka jing shampang ka jongki ya la ka jing yala ka dor jong ka jingim bat kumjuru ya ki wei kawai na kadaw ya ka bangi ni juyo bat ni jumat ya kini ka jingpang sngosi kalong namar bagi jing ki jing sitam ki jing jenjar bat ki jing yakendo ki bangi ki brio ni mat na ka wei ka sngi shakawei ka sngi kanutam u elija u khia ka jingmut haba u syap tiang ya kata ka Jezebel ka batmu ban Syiem ya ka jingim ka Jong utip sisha bakan ni ka Jezebel kan le sisha ya ka ka ba kalatmu kan Syiem sisha la ka yolat ya ka jingim ka Jong kum tau lo o ubadum ulaka ka jingmut jing perkat ka Jong ulaka ka jing sngo thu ka Jong bat usngo bakani ka baja ka lalong sisha ka kotlat bat omla shu ban job nagani ka jingja kumtangi i hang ni bau elija ula phedre bat udan hang ta ka jingkwa bandon marwe kwa bandon lang bau tau shakri ka Jong banyak keren banyak khana bat udan kata ka jing sngo do jingkermen sngo mentoy shu banang em haperthai ba udwai shu blei bau Syiem no ka jingim ka Jong udan ru ya kata ka jing sngo po ela ka Jong ka jingim namar umla ban le ki babha bat ukwa tang ban shutia kwa shu ban bam bandi kwa shu ban let ban wan kwa shu ban le ki ru hinrei ukwa tang ban shutia elija ya uba U Blei u judan ringkat bat u elija ya uba U Blei u jusngo ki jingdoi ki Jong elija u bamat ya ki kam ki bapla ki baja ka jingim ka Jong lingba U Blei udan kum ha ka ne ka kep ha ka jingim ka Jong ha ka ba utlat bat ring swai ha ka met bat ha ka jing perkat bat kumju ka jing sngo ka Jong namar ka jing ya kendo ki Jong ha ka jingim ka Jong habangi perkat ya kata haba uperkat ya kata ka jingim ladi usngau ku muta unong pet wer usngau ku muta unong kamsnio namar tang khendiat por shuwai kani ula buri ya ladi harot kata ka wa kheret bat kumjur ula pet sidon bat hakani ka kenti ula don hapo uta uding ratam bat kini ki la jashi ja ka jingim ka Jong lasngu tu wat ni ki breru lada ka jingpang ka jashi ja ka jingim ka Jongi lada ka jing do no ki bait ki Jongi ka jashi ja ka jingim ka Jongi lada ni mat ya ka jingram ka baman ka por ni sngu tu ya ladi kumno ni sngu bat hakanu ka benta ka jingim Jongi ni sngu usngu tu elija ba shipor ula shidrhem ho blei retang shibet ula tlat usngu ya ladi bo mlong ubabet ban shakri ya U Blei how ba uong ba Syiem khambha Syiem lala ban le ki kam ki bakhambha banya ki kpa ki Jong udwai sha U Blei ban Syiem ya ka jingim ka Jong hinre ngi hang tu ba U Blei u klem jubab ya kata ka jingdwai ka Jong walangi ju ba uju ya kren bat U Blei ngiu kat ba udang dan hang hapo Jong uding ratam upha ya u angel u Jong upha ya u angel u Jong shau elija omban bishar ya omban ban pen ya ka jingkau et ka Jong omban pen ken mau ya ka bor ka Jong ba ula ban le ki baro omban pen rem ya lani omban pen ka jingduna ka jinget ka Jong ha U Blei hinrei U Blei upha ya angel shau elija ba on don ringkat bat ba on kersyan ya bat ba on besar ba on pendap penbiang ya ka jing don kam kamet ka Jong haba udan hapo udin ratam hangta uni angel ula besar ya da ukpu bala shat har ngading bat ko ba undi U Blei u Jongi u long U Blei u badap da ka jing it bat u badap da ka jing isen haba u yo ngi habangi don ha jing kuslai u yo ngi habangi don ha padeng ki jing kotlat upha ya u angel u Jong om tang si sien ban kersiu ya hinrei upha arsien
Hakasien ka baar, hakaba uni u angel u wan ban kersti u ka compare banya kasien ka baningkong marhakani ka kenti uni u angel u kersi ya u bat udayat hu ya u ba u hab ban bam ban thia bat u hab ban kepat namar udai ban poi shakaway ka jaka ka bajngai ka ktien ka Jong U Blei ka yathu ba u ni u Elijah u layat saupo sngi bat saupo miet ban poi shauta ulum horeb haba ula poi hangta ulum horeb haba u shong hangta hakram U Blei ula wan ba ula kren bat u ula ongi kini ki kintien mele ayu hangni bat u Elijah ula jubab ia kata ka Jingphet-Rieh ka donut ka Jong U na ka benta utrai bat bakumno baki kun Israel kila lindat na U Blei u Elijah sa shisin pat u ken mau ia ka Jong ka Jingiet ya U Blei u baim u ken mau ba U Blei u long U Blei u badonbor bat U Blei u de U Blei u baim u ba mauhi u mani ya u yo iru ya ladi ba u lalat im na kata ka jingbe ban penyap Jong ka Jezebel. Hadin kata U Blei ula ong biang ya uni u Elijah bo unwan syakmat jong ta ulum horeb barhabula wan syata U Blei ula keli sashi sen pat ya kani ka ju ka jingkeli mele ayu hangni bat u Elijah ru ula ai ya ka ju bab kumba mene. Hagi babon ki kep haka jingim ka jongi ni Syiem haka ju ka jaka kumba u Elijah udon ni snow kia ka mynsiem bat ngim snow mentoy la ka jingim ni snow bangim don bor ai halo ki ai ki baja ka jingim ka jongi ni kwa tangban shu pet yap no ki jingja ki ba harukom ki la banja bat ban kia ka jingim ka jongi la kalong ka jingja ka badai habaya day bat shimat ka jongi lakalong ka jingja haka yeng ka sem ka jongi ka bala banwan haka rukom jong ka jingpang ka jingshitom ka jingklat no ki bait ki jongi bat ka jing ya klat no haka met bat ki breu ki bangi ya jan ya jo ka jingrem ka jongi haki ai ki bangi tmu ban pendap bat banlong ki bajop bat ki benta ki baper ki mat ya kita ki jingban kia ka jingpat jingpra jong ka yeng ka sem bat ki jingbabi ki jongiru haki rai ki bangi Syiem bat ki wei lada U Blei upa yu angel ban kershan bat ban pensngan bat ban pendap ya uni u Elijah upa kumjuru ya u angel ban kershan naka benta ka jongi namar U Blei u jongi ulong ujo U Blei menen minta bat shadu bom jukut U Blei un keli yang ngabat ya pi ya ka ju ka jingkeli ka ba mau u keli ya Elijah pile ayu hangni lani balai ba pidon hangni anda ba pilaki na kata ka jingtia ka jongpi kani ka jingkeli ka long ka bodon kam na ka benta ka jingim ka jongi ya ka bangingi hab ban ngam jelio bat ngin jubab haladi marway kani ka jingkeli kapen long yangi bangin perkat yala ka jong ka nongrem ha ai bangi yeng kakta yangi bat kapen sngu thu hangi ya hangno ka jinget scam ka jongi ki don bat ka ai ka jingthmu ka jongi nabenta kalawai kampat biang yangi tangban shu khithya henrei ka don kamru yangi bangin kindet benriu para bangit bait hagani ka step U Blei u kersiu yang ngabat ya pi bangin kia na kite ki jingtia ki jongi ka bangi tia lingai namar ki jingja bat ki jingya kendu ki jongi u kersiu yangi na kita ki jingrem ki jongi u kersiu yangi na kata ka jing shitom ka jongi u kersiu yangi na kata ka jing snow bentoy ka jingim ka jongi u kersiu yangi na kita ki jingtia ki badap daka diki umat ki bala penji no iki singkle ki jongi habangi layam baro shimit nagabenta ka jingim ka jongi ladangi kloy ban khi bat ban jubab ban yeng bat ban le ya ka ai ka ba U Blei udon nakabenta ka jongi U Blei un pan shatbor yangi U Blei udang don ka kam nakabenta ka jingim ka jongi ka bangi hap ban pendap ngidang don ki kamram ki ba U Blei ulabo nakabenta ka jongi kumba U Blei hadin ba udi u Elijah ula jubab ki jingkeli bot ula kie nakabatia ula pa ya u
ba on letpat ban pinsle Syiem u Hesel bat u Jehu bat kumjoru ban pinlong ya u Elisha kum unong ya thu lupa hadin jong u kalenti ka jong pi ka dang jingai kini baro ki eki baja menen mencisni mensim banai mensim snem haka jingim ka jong pi kampat de ka kutlat ka jong pi u Blei udang don ya ka eki ka ba utmu na ka benta ka jingim ka jong pi Kashiti syaki koren kabaar kalnong kabanyaw kadukat kabenriyo kaong ba u Blei upentingen ya kita kibajinjar to ay ba kani ka kubor kani ka step kan kersyan ya pi bat kan kersiu tia ya pi ba ngi baro ngila ban ki bat ban le iki kamram ki jong u Blei bangin syutia haki jingso si ki jongi nakabenta ka burom Blei amen.